ki kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong jengok kai perthei nakeleng gijala jongkeri India. Kilas dang bantuj biang syasora. Hadin ba kesorkar jela kelasya ban pli yaki jaka jengok kai perthei. Nado ka shitarik mentau benai nailur arjar arpuwe. Kijaka jengok kai perthei hasora ki balak plilut ki detang ha mau semai nong thamai ilaka ki bakentup ya ka mau semai ke no sngi thiang thang karang pak khama kharai falls eco park. Bantip hadu kat no kinong jengok kai perthei kila tuj hasora. Unong sang hima ulayo ban hiar sya eco park bat mau semai ke ne krem pubon. Bat ki weide ki jaka jengok kai ha kabalayu i da ki peu telik kali ki balakentup ya ki kali ret bat kali he ki balawan sya kene ke jaka. Habayakran bat usordar ka mau semai nong thamai ilaka uba kenesing kongwar. Ulapan pau bak ek bak sarkar kelas syak ban pli ya ki jaka jengok kai perthei kahima kala kongu baik rengkat ki kendon ki bala batha da ka sarkar. Te hagi ni ki benai ki bladap no kalau long kajing ka bakraw ya ki pai ba nong song snong jong ka than jong ni nong thamai sora nong thamai musmai laka te ki pai ba bro khoi blabun ki ba sia song yeng namar ba ki breu ki ba song ne po song jong ki don ba nyo pusan % ki de ki ba im ka tourism activities te hadien ba nakalian yung sarkar kala permana bakan sya ban plino ya ki turis nadu si tarik bat haka juga puar bangi deban yo na ki permission now SDO civil sora te nakalian yung ni ngalap jari haka sinong bakin lai ban sim no ki admission kum tangi lala ban plin nadu ka si tarik jong mentau benai September arfu te sai sisen ka jing plibiang ya kanika turis mentakas nem nga pendap ka jing songkuman bar ki pai ba jong jong iru kila song phumut phumat namar belai kira yo ban plibiang ya ki kam na du ki rangba hadu ki long keme ki bia bu ya ki dukan hadu ki khna samla ki be yo ban ya trei biang ban ya plibiang ya ki dukan jong ki kumba long hang ne hi lada ki pai ba ki ong ban wan cha ka thain so ra ki dei ki wan ka destination ni ka dei hang ne po nong thamai mo sumai namar ngidan ya ka eco park ngidan ya ka mosmai caves lani ka krempubon mosmai ngidan ya ka sai kharai sai khmat kharai na ta ngidan ka thang karang park barka Seven Sister viewpoint lani ka bangi ong dak tien jongi seningi ong kana sitiang te habagi wan sidi sora te ka ba ka destination yang ki ka dei hang ne po hapo sna jongi hi te nadu istarik hi ngi i begilewan bar kini ki homestay ki resort ki house ngai ki le sedang banyedon ki breu bewan te kalalong ka jingkemen bat kalalong biang ka jingkemen bat nakaliang jongi kum ka ilakahi ni sngau ba kana ka jingple jong ka sarkar menta kanum long suk mutu ka jingple hak snem ki baladap batang sukhi biang unu jingpang bakan khang biang ni tingi ong menta barok khoi kini ki nong song snong barok kila dap vaccinate kila dap itika kila point rufau ni 4% kila dap itika kila singai bat ngilayo aru ya ki SOPs ngilayo protokol na ka sarkar ka bala penkre da ka health department ni sngau ngin buat de yakine na kata kada hodin baka sarkar kala pliru ngim sempen slam tangka wengi kentu yaki prasnong jongi barokhoit khamtam gitu ki baydan bentah ka kam turis bakin buat yakini ki protocols kin buat yakini ki SOPs khnang bagin lat namar ka jing khang lockdown hakis nam ki bladap kam kta su tangya ki bapang de ka kta yaki bakoi na dagi bapang ki dan 4% ki khandai 4% ki mi akam namar belai ki hap songi yang namar ba kala khang lut ki kam ki jam jong ki baro tengi kemen bah ka sarkar hinang ni sakhmat namar bah kala singan ba borok ni layo yak vaksin kanum khang su sai sit pat ki labun hi ki bawan na Assam West Bengal setai tetes ki labun hi ki bawan bar ki basami di ru ki de gini ki badal sabar jela jungi ni pe hang ni hasno jungi dan arpusan teli ki jaka samit bat ni barok ki layo bentah hi wala ki yo full ki room jong ki ru ndai ki layo hi kat to kan ni kalau long gajing sedang ba thamai man tau snam ki kendon ki bawan na sabar jela hingi na kalyang yung kasnong hi namar baling ila sania abe hap ko ki protocols bat ki SOPs jong sarkar ki bala penkre bha ba nginom la hiru ban sna ki bakam bha na kasnong jongi tingila subut be yaki kata ka umut ba barok kitu ki belawan hi ki de ban yo ya ka vaksin kalong ardus bat kini ki ba dang sidus bede ki lawan ra kini RT PCR ki bedang hapo hinyo fuar kanta te yakini ki lokal jongi le tingim de stek ya hi ki la ban yawan ki ba
ngim du jai hashtag su hiru namar bangi kemil tikat ki belawan hi sene ki de ki belada vaksin pi ku mengalong ne ki bawan sene sia sora ki wan sene senong jongi par ka lenti ka de ka ju hi ka main road Shillong sora te ka de hi kata te ban ong ban bia bu ya ki kendon la ne ban bu ya ki entrance exit point kan nong ka jing kata ya ki pai ba ki bawan namar balai lada ki aya ka wei kamut kin haban aya ki weiru ki bang yapan tenga ngasungu ba kabahai hinga ajeng mut ya ki tu snong ki bakwa ban bu ya ki checkpoint kila ban bu haki entrance jongki haki sulok snong jongki omdei hak sulok piludi nama lada ki bu hak sulok piludi te kan no hi ka jing wit batkan pauru baka sarkar galong ka batlet kamla bakan pe dalade kala chu IT no te ki basimti ya ka hatu ki trei da ka jing kat kum ka bade ka ani ki trei be ani mla ban tip te ngangam pensur ban bu entrance exit point hapo ki sulok piludi te lada ki kwa ban buat ya kita ki kendon kila ban penrei kam halagi jong ki tourist spot ngiru ki tourist spot southli santli ki bangi song bandon kam tingin check hang ni mdei bangi ne ban penwet apo kasulok ba namar ngilai long ki independent ilaka ngidon hang ni ka himasora ka bayar ngidon ka ilaka mosmai nong thmai ngidon ka ilaka sobar ka badon ka ni ka jaka jong kai ka thmai menta ka bong ka jingkiang wa rau kidon kini ki baro kini ki jaka sarum sorahi kidai ki independent ilaka te ladang ya slok ya song thu jing mut hi kalong ba ngin ya priang ya kata dan dei ya ka ai ka bangim la ban priang te ngilong independent bangila ban sim ya ka rai le jong dak ba pentai kam ya ki ain sarkar ngilong pen khai ya ki ain yang sarkar ki protokol ba khoi ki bakabu ka mut ngilong independent namar ngilong la ka jong ngimlong lang hapo ka himasora thì cái quay bên đây là cái bóng qua bên ông bảo là để sim là bỏ mình rút cần ta luôn cái giờ cái chúng cái bắt đầu khỏi cái bahap saya ni cái thành số rắc cái phi nak benta kini ki baya wai le kini ki dukan jong kasnong ki bawai kini ki tourist spot kini ki tai nadu pa pemna lockdown ya kitu kamut ngila pensangia ya kajung sim bai wai naki te hadu mentaru ngi Denmark bakadang sedang ngidang island ngi ongin ya pek ndah bagi turis kilawan kila i biang bangin ayung sa khot biang kajilang ya baru kitu ki stakeholder ki bedan benta barkasnong bangin penbena biang ba nadu kata kasengi kan te kam no akadika bai wai ki nde hadu mentang 4 sim te kajing khang hi kalau long kajing du nong ke bakrau ya ki pai ba kajing sultanat jong ki wei ki na ki wei pade ki jala khain na Assam na West Bengal na sa Mumbai setai ba na sa South India kajing wan jong ki seni hoi ka dei na kajing itnat jong ka natural beauty scenery ke bakalong ndai ke bakong san na ki ngape tang baki yo ban ring min sim ya ka dikal air ka bakhu seni katahi kala punhun ya ki badan ki bawan arsin laisen ruah ka ju ka yom bar kajiwan yang ki inde bagi wan mantai kini jaka kini akum ju inde habaki wan tang bagi wan mansong hapo guest house sitayo kidang song namar belai kisim baka de jing refresh ya kata kajing ring jing penhiar mesim jongki kam dei tang na jing itnat kitu ki bapat juan da se ki wan nang bentar jing itnat inde kini bela juan hi boro-bor ki wan ban enjoy ya ka fresh air hang ni ka tan jongi mang maki kasa jaka bat bun bre hoi na satai te kumbong no kalalong polluted kanu jakaru dan dari sini pada kalau fresh air kan nak kata kadau kiwan anta pi kanika tourism jongi hi hakapor slap poliur ki degi banabar ki bawan dan re hakapor tlang bade ki degi ni lokal jongi te ki lokal jongi kat kombangi pete bonsen ki khamle atrai wat ya ki ni ki gate ki paru kim khain brew ya ki counter kim khain brew ki le kat baki man lemai tengah karpar ke manang ni sakmat ngin yalong ki batib brew ki batib lay kham tam dah baki ni ki lum barok khoi kila terkhong tang sikendok kamul aplu ki ni ki lum kila long ngejing isi ngakarpat bikin long ki badan buram ki badan akuar kidan ki ba wan ki badi ki babam teng nak bos ki bread ki biror biar ki bread ki bilor kiat nanta ki hala ki kiten ki bang sultanat akwa bakin wan sakni ki jaka kin long ki bale khuj mat kin long ki babat ya ka akuar khanang baki ki kin long ki basung sultanat pi bagi wan ki di khar mde bang pendram ya jat bendri khasi jungi bagi wan ki di khar ki debur kan rum jumi jung kulmar ladawan ki di lokal jungi bade teng ni ki bidi pingi bun kam bangi ni ban penyesuk kawai ke kenhuan ba kawai ke kenhuan katu kalong bangi peni bangi danglong ki bang parsai ke ndai kawai ke family kawan ban enjoy ailat kawai ke family kawan ban enjoy kampel ada ngia fe nakal nuka senong ke bangi ngiawan ngialong kawai ke jingmut ke ki guest house ki lasdang na do benai April teten natang las no slap kata kamut ki gas ru ki lawan jing wan ha poliur na try ki kwar ban enjoy yang ni usap slap sora kidan do ki bawan teng ha preng bu slap manganar ki ya bikum to ki ongin enjoy slap sora te nda po hidup nai khat wei kini ki kut kini ki ban banabar ke
te na bana hai bra khalwai beda kilawan sagi lokal jongi beda hantu te kebabun ki jing jagi basung sik ija kumni poriat ikopak ugat ula dan ubra phong da uniform hiru uang wat nam cross ya ka fencing ndai ki kim sngap ki ken ki tin ki ba bat ki hap ru satu kadang kasnem ka ki hap sidi poriat ru namar ba kilawan da jing song sit kiat nga kertat gitu ki bawan sini lakum num ki badi ai kendi tama kim dei kendi kat haduk bakinam te breu su kai Habayo banyakran bat kinong syong dukan nang ta kibabu guest house bat kibadi tiket hakine ki jaga jong kai prathei kilapan pau ka jing skokemen habak sarkar kelasya yang banpli na markim nang shu bantrei da ki weipat ki kam te balak borok sekat tang la syong ye to mo te pangi te ba ki jaga jong akai kin te no te ngi skokemen pangi la yo banya tre kata hang dia sora te pangkini ki kam ki pangi sia longi sia sani abe ka tourism mo dalam dan turis te ime dan kam sia syong hien te phi bu guest house hoi tikla dan ki breu ki bon samet hoi la dan de na bar na hoi ki di na ba ikni bana bar phi le gum no ban rong ne ban sa ngi khodi ki tangi gitu ki baladap ai vaccine bakin haban produce ya ka certificate okay ta kini kisngi ki ba lockdown kila don em ki ba kwa wan kai chne tan em la phone pi hoi ki bon pha gitu ki por ba lockdown ru ki la phone ken mo ki ong la non pleno apa on kai mi sunat wan sora ma hoi balik ki breu ki wan sunat ba ki wan sa met man kai sora phi bala sa ne sora te de kini ki por yor hi namar de kini ki por ba de ka por islam ki breu ki stanat mo tam ki breu bana ba te ki stanat islam ki i shad ki lum ki wa mo ki tang de ka por jarngam te mi den ti kata hi mo na du macam senam ru untuk abangi bana bala apli untuk ni yakmen mo bagi la syung yang untuk ndai rahadian part untuk kakang biang te invitation ni bangi em kum ni te nada ampli kini ki kam tourist tu ni syung bai kum tu te mentapat te ni kimi len tingi kermen ru mo ba bai bala apli te ki kam ki jam pinyan be chaman te kong phi thu yang phi chong dukan hang ne phi di yu di sep kini di kepia ki bek te phi sa gum no bala pli biang ni jaga jaga ke perthe ni tanjung pin sora ka komen gum no no kumen bala apli yang ya ti kong pat long sa gum no phi chong dukan yu ni tray po hotel ni so kemen kan ba ngila yo biang ya kam namar ba bro sikat tang la syong yem dan belam dan singi ni sisi la syong ye imta kila men la syong ye nang bro sikat tang yem dan ye mo ban le sisi ru ta ni so kemen ba la pli biang kan ni sport ya kila bon ki bon sa hane sa met hane kila dan ni kami satu ka hotel kerteng gum no season nem amos mayang ne aka ikopak ikopak ini kopak ti ki bon ki bon thet jing thet hang ne mas pling terus la bon bon thet kadang kasih dan kasih begitu kadang kasih betul ti phi ngeu nanis khamat kan bahano na perthe na la sha berwan ki bana bar jela kawan makan bahan lagi makan long baju long berkata bersekta pilih ayu ni lockdown pak pli ni syong hai ya so hai la than em song yen makan ora hang ni mau smai kef ka ni kra pubon kila bon em bawan kai kila stang ya don ni malate long ban bun de pan bun ni ban long bon shop to ki nadu menop yo stang pli hang ne nadu men shitarik misteri ngai ba dai aja kuwe tigi torres ki dei banang ne na lokal hine ki dei na bar jela kidan nambal jelaru kena di lokal de dan ki khambon nge ki ba na bar ki bon kai ki kambon ki na bar phi pet kum no ki shim ye ke kum no ki sha ban ro hang ne na ke kan dau phi ki kan don ba phi hap yai ke kendon te kemun kalau bu ke snong ni ke protokol sang sarkari ne bu kita kendon tiba ada payman ada penai tika kita ya kelong kena ki sha kena ya sya ki lam lang kita ada boleh tes ni kan
Tim tak sini kalau kumno. Entah sih kan sudah nih mau malah. Pi kan ban ban ni kemat lah kan lah. Macam telang kumne. Yang katapat nih sibuk je kemen ya. Bon em kibre bawan kelas ngau im em ila de. Em nak song kam yêu hi tang ba. Bak song di kenapa tu? Kinok thet kini tores kilawan kila thet em jung bang. Kila thet. Ti kila ya kenu biang perlok lajang bareng baca. Ngapa dia kendu? Pariawan mo. Pariawan. Ti hai ni kisngi bla pli pila syong bukan duk mana. Em gila yang sedang menin. Aku dia jauh tu. Ti kila kambiang lah kam. Akan cukup ni. Ti kai ke jing yu jung pin ni kemat kadang bah. Itu bintang mingguan. Cukup ni kita hai ti mo. Nama kat tang ila sia. Iya kami tu mo. Kan ila asalan dulu ila dulu biar kita nanti kini gini gijeng dia kita lihat dalam pakai. Tak perlu tengah dia ni nak syuh berat begitu. Pidi yu kong ni. Tamu mo. Pidi kat nama mo si ha. Dak bon batet. Halut, kena wajib dah sedang di. Aduh, rush tank kena tu nah. Bang ha mo yu pi tarai. Kali tu tiga bangsa. Beli lu kalau cek net boleh. Lah shit, ni orang sedang atas. Ini